Ki babun balang na pedeng ki nok syong knong ki lepen pau ya ke jingkemen hadin ba ke sorkar jela ke lepen benayar ba ke kong ida shisha nongrang ke he Indian Police Service IPS jong usnem khat khandai spa khandai pewar kan shimti kum ke klik du batmai ke jela Meghalaya lani ke Director General of Police DGP ka kong nongrang kan dei ke beneng kong na pedeng ki long kemi om tang ha Meghalaya Henry wat haki jela ka than syatai lamingi ka bala syajid ban yok bat ia kani ke kerdan ka bahek du ha ka tenat pulit Henry rengkat bat ke jingpu samerki ba ka kong nong rang kala syajid ban long DGP ki don ru ki kam ki jam ki ba ka DGP bathamai kan hab ban penbit mardor ngis nyau sarong lang kum ki dekhot jong ka jaj ben ru hen nyau trep hen nyau skum hen nyau wasa ba ka kong nong rang kala poi ha kani ke kerdan bat ngi kermen ba hapo ke jingyelam ke jongka ke tenat pulit kan long shisha ke baklan ke batebit ke bomsyak siliang bat ke baterikam kat kum ki kendon an habangi page na ke jing kentho ha ki rensan social media halor ke jing syak thung jong ke kong nong rang kum ke DGP bathamai ngi yoi ba ki ledon ke bakerpat yaka ban penduk pendamno ya ke jing krong pisa jong ki pulit ha ki lenti ki sengkin khamtam na ki trok bat ki waipat ki kalihe kani ka jingkrong pisa ka balong bian ka penbitar ya ki babun balang laj no satang kito ki bayo bentalem na ka pisa bakrong jubor ki wei ki barang don ka jingi tiblem kim sneu tenat setia ya kani ka jingle jong ki kato kani ki pulit Henry ka ba penthok briapat ya ka tenat pulit baro ka wei ngimtip mano ba ai bori ki kato kani ki pulit ban lum pisa na ki trok bat ki wei pat ki kalihe bat na ka daw ayu ha ka jing shisha ki badai hok banlum ki long ka kerdop jong ka Directorate of Mineral Resource DMR Transport Forest and Environment District Council kataru tang ki badalong shisha kat kum ka an bat ki wei ki badadon shisha ka ikhtiar kat kum ki kendon an ki pulit ki la bandan kuna tang ye ki kali ki balapen khen ye ki kendon jong ka rukomnya palat nang ta ki pulit kim don hok ban simpisa na ki kali kani ka jinglom pisa jong kito ki bapong da ka uniform ka dei ka belas lemba Henry ka ba ompat don bala ban penduk jaj hadu menta ka uniform kam dei setia ka laisen ban lute na ki pajba Henry ka dei ka syap jong ka ikhtiar ba ki pulit ki don ban yada ya ki lui ban kem ya ki nole ya ki kam bi an sa ka waipat ka benta ka bangi kwa ya ka DGP bathamai bakan le ai ka long ka jingte lakam ya ki pulit ki bale laitlan khamtam ki to ki baladon khamslem ha ki thanat lani ha ki district kum ka khli du jong ki pulit ngi khmi lenti ya ka kong nongrang bakan pitbne ya i wei pai wei ki baladon slem ha kanu ka tanat ne district bat ban pen kenri no yaki sha ki wei ki jaka ka jingdon slem palat tang ha ka wei ka thanat ne district kalong kum ka jing penslur ya ki to ki pulit bakin le kat ba ki sneu bit ya ki pajba hadu batang ban ye kren ru om sneu long shu om dei ban ailat ya ki ba kum kita ki pulit namar ka long kum ka jing penbut nam ya ka tanat pulit baro ka wei tang uwei ulang yong ubala ban penthok brialut ya baro la don kam shisha ban weng ye kita ki lang yong bat ban penkhoj ya ka jersey khnang ba ka tanat pulit baro ka wei kan la ban yo biang ya ka jing shania jong ki pajba lam kumta kam don jengmut Henry ka DGP bathamai kan omla ban trai kam kat kum ki jing angnut babha jong ki babun lada ka sorkar ka khanglat yaka namar kata ka tanat korba cela lani home department kam dei ban long ka ding pengkiang na ka banta ka DGP bakan trai yala ka jong ka kam kat kum ki an ki kanun dei ban ailat yaka ban penbit ya ki jing deko bat ban trai teng persya ya ki to ki pulit ki baju menlin ban le ya ki kam ki bakta ya ki pajba balui ngim don ai persya ya ki to ki batrai hok yala ka kam bat ngi ai ka jing ro ki bat ngi kermen bakin nang trai bha kham pun sya nang bakin long shisha kita ki sekri bajanai jong ki pajba hakiliang baper lada ke sorkar ka khanglat ya ka DGP bakan trai bet ya ka kam kamut ba ka sorkar kadon ai syalendet ban buri ne yada ni sya liang kibun ki ai ba ka tanat pulit kadang don kam ban trai teng nang ni syakmat khamtam ha katma persya ya udrok jing jelai ki kam tu kam thim bat ki wei ki kam bi an ngidon kam ya ka tanat pulit ka baklan bat ka basmat basting khanang ba onla ban te lakam ya kini ki kam ki babu jingma ya ki nong shong ki babun
ha ka juk kapor ka tanat pulit ka don kam ya ka jing ye trailang jong ki pai ba lem kumta onom la ban ye khun ya ki jing e tang ba ka ta ka jing ye trailang kan wan la dapen be chwa ya ki jing de ko ha ka tanat baro ka wei kanang ba ki pai ba kin yo ya ka jing shan ya ka bapura haswa bikin aya ke keti kamon ke keti kadiang syaki pulit banrat dengkong ya ki kam sniu kam sme Khublai Shibun